Saya sen pat jaro try pi baru ke nong pet. Ki bae ke jongi. But saya sen hakan kali bagi gidon. Gidon banyak sam pi ke try. But ka jinga kan ni kasi kalong ba. Kum no ngilong ki brio ke bruspa la ni. Kum no ngilong kita ke bruspa. But hani ka po mentaru idan ni pastor si siya pensya ya kata kadkot ya ka ba I adon la slam ba hapo don not but ni pet naki proverb khatlai khatwai kong ya ka spa balayo daga jing thala on penduna henry utau belum daga jing 3 minute unyo ka jing roi makuno pastor ni kadkot gawai habang inang im hakado am ngidon kambe ya ka spa habang inang im hakan ni ka perthai don kambe ya ka spa yes Brio bongam dan kami ke spa am utadi batok biskor balam ler tok brio. Bongam dan kam pisang am dan kam jingkar ku am utahi de uskor. Uskor yala di uskor ita kinong yo snow ya kata ketian. Marka baginang em ka do dan kami ya ke jingkar ku dan kami ya ke spa. Na marka ek barakhoy. Mo kum baju ang ka bye dan kami ka bay yeng ka bay wai. Mo bay wai yeng la ne ka bay skol ne ka bay khao ka bay bam ka bay di ki bay jing don kam ki ba bon ba dan ki breu le ki ba pang ki don kam bay dawai bay hospital ne ta ka inter klem ka pisa te klem ka pisa an ne ko do ta ka daw don kam I ba ban ai ka kam jong ble don kam ka pisa mo la ka de ga we ne ki sipo ne ka de ki so nan kong ne ki jing ai ngo ni ban yarap I ki baduk ban yarap I ta ki ba kerdo ki ba don kam te la da klem ka spa tan le amno kan ta ka de kata ka long sya ka ba don kam hadu kata ya ka ba ngindon ya ka spa te kum no nginyo ke ne ka spa kata ka de ka jingkeli ke ne ka ski ba ngila puli mentan ba ka spa hi ka ba yo da ka lenti ke Bantei puli men pastor kom no ya ka spa balayo da ka jing thala on penduna Pi ka spa ka biyo da ka jing thala ne ka spa Bantei ya kata ka spa on penduna ba re ya kata ka spa ka balayo mo da ka ba trai sitom puli ka on som no da henry uta belum da ka jing 3 minute unyo ka jing pendroi yes uta ba yo ka spa da ka jing trai sitom ka jo on pendroi ka ba nang kong ka long bet to ka ba nang kong ka dei ba ngin wat chwe ka hima ka jong play ba ya ka hok ka jong ki ek baro on sai lang tamang ha ka jim ka jong ka ta ka ba nang kong ngi haban yo chwe nongker ku khnang ba ka jingker ku kan wan ba ha ba ka jingker ku ka wan ngi hab ro ban trai sitom ka tadeng ta ka kam dei ka bang yo ala ka yo kom to ka kam ka dei ka jing ai ka jong play tada dei ka kam ka barit na ka ba he na ka ba pau na ka bam pau mo ka tulop ka ba he na ka barit tadeng ta baro kita ki kam ki dei ki kam ki play ai ba ka dei ka ta habang yo iya kita ki kam wat nam sngopo la da ka dei ka barit mun sin na ka jinglong brio jungi ki kwa ba ki kam ki ba he tulop ka ba he bang ki kwa ba ka kam ka basok pat kam judon ka kam ka basok ka perthai tadeng ta ngi hapan tristam ai ka por ka jongi hakata ka kam namar kam dei ka bangi shuyo kum to hendre ka digi jing ai ka jong blai bal habangi tristam ya ka kam ma ba utau nong ai kam kan ma dei breu ai kam ngi du blai ka ba ba kren shai ka ta la da ula ban chania hai tai beret da filio si kam I beret am blai I ba pi biang ta ni kam beret ba pi tristam si sha pi ai tilot ila di hakata ka kam blai pun kre fi pat da ka ba he ma puli pastor ma na Lukas nong ka ba kan real to khat ka ba ispo kom no jar ubalong ubala ban shania ai ba khandiat ulong ubala ban shania ki ba shibon ru but jar ubalong bam hok ai ba khandiat ulong bam hok ha ba shibon ru na mar kata la phem shimna long ki bala ban shania spang ka spa bam hok uei ban shania api ya ka spa ka ba shisha hang to tin jublai ka ong ba ublai am un shania expa bi sha la da ula ban shania shwa ha spa bam hok ani ha ne ka spa ka ba ken jado ate la da ubreu umla ban long faithful la da ubreu umla ban long hok ha ne ka ba yo I ha ka ba ken jado am ublai no mla ban shania ha ba ken jam sim yes ta ga ka tam ka ek ka ba pipi le ha ne ka pertene ong ba an la I ne pertene mar ngin ngin sai le chabeneng ka ta ga ka jaka shong ne ka jungi ka na vi no myo ka beneng lem da ubleu la ban shania shwa pi ha ka ba ken jado yes ta ga ta ka ba pipi yo la da ka ka kam ka barit ne le ka kam ka bam I ka ba po ne ka kam ka bam I long ro ne la da pi 3 sitam 3 minute ya ka kam la da ka kam sai tar hieng brio ne ka kam misteri ne ka kam menti ban po ne ka kam ka ba kum no ro train ro ka do no wat syukur ya malik jong pi
Bonsin ngai I ba kalong kom tam dei ba ngapendram ya pi ngai I kata kalau along no ka tradition kalau along ka rukom ba lik trei lik the singi wanda kloy ba ha ka por ba trei ru la split por man pet mobile ne ka di biri ya ka songkai tu khana split ka ya ka por kan ma ka por ka dei ka jong play ta ka dei kata fi plut por kumta kumno pin long brio namar la fi syukor yu tau malik jong pi try la fi long malik begitu ginong try jong fi kinum syukor pi tading tam la da fi along hop hai tai baret la da fi la try sitam nam tau malik jong pi pin solong malik ka wei gasngi bara fi long malik ma pi ru kita ki ban try bat pi am kin long bai kum ma pi pa ki ba try hop na ka manta jong pi example ka baret aktin jubleng I ba Joseph ule bha te ha ying ge jong protifar kum uta u morao udah try hok ado kata-kata balayo I u ba ulong ubala ban chania tadeng ta lada lala ban chania yu ha ying ge jong protifar tadeng ta ublei wise no ye ka position ke bahe ba ula asnan ban chania ye ka ri bro khawai tadeng ta uparo asnan yau Joseph ban san sharik ri che bro khawai halo jo kata bosto habni pet te bosto chakari ka jinglong jingman jongki tangin bosto para mangi kemne jilap posto pun sien ma ki beri phadwai ka posto ai bedwai banyu akam ma hadin posto kilayo tu akam padam stangkat tu kan nepor ka posto mla atrin marba kamta ba ka khia palat kamta ba kumta ba ger plat jusio te kumno posto ro kata pun di balong kamta ro posto am la kalong kamta am so tu obai ba ka kam kare ka ban khia te wan nom pat resign ya ta ka kam tat duai biang ken sibu la da ka don ka kam ka ba khang e pi ban le jeseng ka ba te ka ba khom ye pi mau ban chakri belai te la da fio ita ka kam trei shwa ka tu kan ni hang to sala ka te than ta duai boleh sa da ka wi ka kam ka ba kham ha ba ka de ka ta chakri bi utra ba ka de ka ta ye ka ta ka kam ka ba ru ka kam ka ba te ru ai hok ye ka por ka jong fi trei hok ala fila trei hok ye ka ta boleh sa da ka ba kham suk kan te ta wonom complain ya fio ye ka kam yai sha yai ne yai ap chakri bi ublai pada pedeng snow teng pilong kum morao te trei la ka trei kum morao hi namar ba balai bo Joseph ro trei kum morao ka yeng ge jong protifa pada yang ta trei bot ka khia ka no rupan bor no blai mo ko mi sofi si roi mo ai bor ya nga bangala ban sha tade roi no tu ge jing roi ro ai bor yang atrai bangala ban sha bangange trai pun sla ifi trai ai bor ifi bala ka khia ma kana ta kam am abo trai udan am kan sting ta kamun ai bor ifi un ai jing start ifi ru pin tray kumno para pidan do blay am ki angel kinwan ban yarap ban tray kinwan ban pensarieng lam ya pi kinwan ban sai lem itu ke jan ke jong fi pidan ka present jublay pim touch pang ladap belum angel yarap petros ke start angel yarap lo itu kan kinwan ki angel ke jong blay handai babon makin betul kami angel start baru ki angel ki dan la umni ska di secret ka di untuk tasma pet angel dan ta bon so kan ya kai bon so ka kam kai sudah ada segi di kiat segi di bu aja ke jing tray tu angel wan kumno kadai kata ang hawa chakri ublai kenang ki angel kin operate kenang ki angel kin chakri ke hab em ke jing em ke bahok kan tadai tau bahok abu tray de mo kalau mi tangkum ke jing yo thia aram jai kata ke jing tray yang wala da ka makana no wala da ka khia no ru kalau mi kum yo thia kadai kata try ong be upun yo thia itu ki ba ye ju te kadai ma kadai kata nga ong fi ba ngai ko aban terus pa ang ni pertai ai bangin tristam da ka bagi bu nan kong mi uble ke jim ke jongi kam ju dan kano dan ka ktien ko ong ma God help those who help themselves uble God helps those who help themselves kata ka diga Chinese proverb kam ju dan kata aktien ni jong uble unyarap you know ya ta gibreu am ki shakri umde ki yarap yala de umde gibreu ki shakri on yarap deng ta ma ka banong fi ni sing shakri utrai par nganget ki trei mana kam ka baret la kalong kum no am uble la ban chani ai tai kam baret ma pi ki trei mystery pi ki trei bala ni ki trei no kam am tre office na trei no trei na do ka dono trei na do ka men sim ai pin e je to kam de pin trei tang ban yo ai ka tulop na ban yo tang pisan trei na do ka dono ma de ublay uba ai nong ye kata ngila hikai bon sien ye kata shakri trai kata kam ko pi shakri ublay ma de ublay uban ai nong ye pi kata ke jing trai ke jong fi kan kadai kita sama tangoi bersama nai le tu kat dai pam sap
Tak ada kerja sendiri. Buat kuat lalat nomor babon kibri mentu kuat easy job. Easy job. Bakata kam along easy let's say on dia nak do drugs kam sok. Kata ka pisam ka dia pisah ka bala atim. Mo ka dia pisah ka bala atim. Nun kibri ki ong ka best dah khalai ngatarai ne dia shoot tim no. Nang kong let's say kata ka dia siang la itu khana efisien ba ngapot snew ba abang ngapot snew idon ta ikong mo biarap tray hang ta yin jiti perlok nga ili pin thot tim da kata ka jing pot snew ke jonga but ka first time ni yo de ka pen snow bang de thot biang mo next time the pot snew thot biang mo ba ka dia kata la da la million ta ka mo la ngop lawan ngat first time second time kani ka long mi kum ka trap usai tan da udon ka bor ba man da hang to ka jing ya khalai un pedio be fi un so bang fi in re haga ba khat do in pen selang pen yam fi pen dap ram dap sha ki kam ki jam baro kin do lot ya ga ba fi don run klong lot kan lot plon tat pin sa not pin sa zero ta ga ji im ki jong pi tadeng ta waju kwa ka pisa ga balong fast money let's say don ki mo ki beri gong le no ne kam snew ki pin yap breu no ne ki berngam ye no ki pa no de demand not roma ya ki beri ngin ai me kata let's say kala balong kum taro bila banon gile no argi ba ong mo kile no ta le no kum ta pi piong ai tang yo pisa ni shu ai ta ki sti de kan mau kata kalau dia lupa ka jing tim ya pi badai ta waju kwa e ba kum kata ka basneo na marka basneo ta ka dehi ka basneo ta le ru kan mo ra jing kar khu pisa ka ba yo da ka kata ka lenti ke Bantei kadon bagi jing tim haka kadon kabel ka on kata ro ka diga pisa thung snare ya ka bagi don ki snare ban her no pada ka bakhat do pin sa be not zero mdan ai tat bakata ka nang long ka jenjar ka kham jenjar so ipi ka diga kata trishitam pisa ka pio da jing trishitam ka bible ka on kata ka pinroi rishania be oble shakri be nget fidon ke dukan ke barit makanaro ko abang fi wanom de gitu ki secret wanom de ki kwai wanom de tu ki jimbam ki bam oh piong la dangam de tamro wan thiet blaze wan lam ki customer mat ku slai wan sa wan lam ki customer ki bam nom thiet hero ki bakom gitu bon sin ki customer ki man ron mar ki i kum gitu na ta daw ki kwa wan thiet ro aji perkhat e kata ngong bon ki marwari ki de dukan ki judi secret judi koi dong te balai ki ruspa ta kata balai mangingi ha banda de ban ruspa mnon kam e kata ada yang tahu terakhir wan lam te ki customer ki bedai biang but lada wan lam utrai am kamut kadan bege jing kho be ha kata ki trai ki jong pi abo blai ushem so bha ki trai ki jong pi am dan bala ban pen kerdo i pi kata ka de ka jing sisa ko ab story ndwai ka ni ka pon ta Indwai ni ka pon ta sha bo tran ngar khui ka kam ba pi trai la ka de ki jolom sim jolong do indwai trang indwai kin chwan ti khung ke jama ngit skam kri khubor ki oslo kin tra ka long kan jingr khu sha ya ki kin tra ba kim tre kin tra ka kam ka basuk lan ni kin tra ka kam ka basuto lan ni ka kam ka basule kin tra ki basnio to a kin tre kin tra ka jing tre stam ka jing kin tra ki ni minot top kin tra ha ki bi tre ni ha ki jing khot ki ba la khot kin tra jisu indwai ni ka pom taman le kam ba kin tra ti kin tra ma ong kin tra kan roi kin tra ha kan nu ka chaka ba ngi bo kin tra namar ba ngi shakriya me kin tra ba ku ngi oslo kin tra ka ngi la karang kin tra ba kin bo shoy me khmat ki baro ba sha kin tra to a kin tra jisu ge 3 minute kata ka kam bagi gidan gentra kem ne ge trai gentra ka basule man le ne ka kam bu stok ne ka no kam sto ki bakum kita gentra ken yo ka cepek ndo kan ka poru menta a gentra ken trai gentra ko bak trai on dra ki brio hende ken trai ko trai hame gentra jisu man gentra ka jingger khu gentra ka wan tang na me man le kam ba mas neng ge jingger do jam do baro gentra ker khu gentra ki baro ki yang gentra ha ke kerteng jus ko sidwa ngi ngor amen tran ker khu yi pi sha tran dor ka pi ngin se kendu pi ba sha ngin se shem yang ki we pat ki program ki ba hadin hero try amen